Hello and welcome. Khublei ïa phi sha kane ka channel. Khnang ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video, sngewbha subscribe ïa kane ka channel. Subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïohi shuwa ïa kiwei ïa ki video kiba ngan sa upload ha kane ka channel, bad ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai. Bad wat ym klet ban like ïa kane ka video, kumjuh ruh share ïa kane ka video. Share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin nang kin tip kumba phi nang kumba phi tip. Ha ka Hindi ïa किस तरह का पौधा है? Kaba mut ha ka Khasi, u jait jingthung aïu une? Kynmaw, lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi, ïa किस तरह का पौधा है? Ka mut ba ki ong ïa phi ba u jait jingthung aïu une. Bad lada phi kwah ban ong ïa kiwei ba u jait jingthung aïu une, da ka Hindi phin ong ïa ki kumne, ïa किस तरह का पौधा है? Kaba mut u jait jingthung aïu une. Te hangne, ïa ka mut une, किस तरह ka mut u jait aïu, पौधा ka mut u jingthung. ïa किस तरह का पौधा है, ka mut u jait jingthung aïu une. Ha ka Hindi, ïa पत्ता सूखा है? Kaba mut ha ka Khasi, kane ka sla ka dei kaba tyrkhong. Hangne, lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi, ïa पत्ता सूखा है? Ka mut ba ki ong ïa phi ba kane ka sla ka dei kaba tyrkhong. Bad lada phi kwah ban ong ïa kiwei ba kane ka sla ka dei kaba tyrkhong, te da ka Hindi phin ong ïa ki kumne, ïa पत्ता सूखा है? Kaba mut ha ka Khasi, kane ka sla ka dei kaba tyrkhong. Te hangne, ïa ka mut kane, पत्ता ka mut ka sla, सूखा है ka mut ka dei kaba tyrkhong. सूखा ka mut kaba tyrkhong. Te hangne, ïa पत्ता सूखा है? Kaba mut ha ka Khasi, kane ka sla ka dei kaba tyrkhong. Ha ka Hindi, मेरा पसंदीदा फूल सूरजमुखी है। Kaba mut ha ka Khasi, ka syntiew kaba nga ïeit tam ka dei ka syntiew sngi. Hangne, lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi, मेरा पसंदीदा फूल सूरजमुखी है, ka mut ba ki ong ïa phi ba ka syntiew kaba ki ïeit tam ka dei ka syntiew sngi. Bad lada phi kwah ban ong ïa kiwei ba ka syntiew kaba phi ïeit eh, kaba phi ïeit tam ka dei ka syntiew sngi, te da ka Hindi phin ong ïa ki kumne, मेरा पसंदीदा फूल सूरजमुखी है। Kaba mut ha ka Khasi, ka syntiew kaba nga ïeit tam ka dei ka syntiew sngi. Te hangne, मेरा ka mut jong nga, पसंदीदा ka mut kaba nga ïeit eh, फूल ka mut ka syntiew, सूरजमुखी ka mut ka syntiew sngi. मेरा पसंदीदा फूल सूरजमुखी है, kaba mut ha ka Khasi, ka syntiew kaba nga ïeit tam ka dei ka syntiew sngi. Ha ka Hindi, यह गुलदस्ता आपके लिए है। Kaba mut ha ka Khasi, kane ka song syntiew ka dei na bynta jong phi. Hangne, lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi, यह गुलदस्ता आपके लिए है, ka mut ba ki ong ïa phi ba kane ka song syntiew ka dei na bynta jong phi. Bad lada phi kwah ban ong ïa kiwei ba kane ka song syntiew ka dei na bynta jong phi, te da ka Hindi phin ong ïa ki kumne, यह गुलदस्ता आपके लिए है। Kaba mut ha ka Khasi, kane ka song syntiew ka dei na bynta jong phi. Te hangne, यह ka mut kane, गुलदस्ता ka mut ka song syntiew, आपके लिए ka mut na bynta jong phi. आपके लिए है ka mut ka dei na bynta jong phi. यह गुलदस्ता आपके लिए है। Kaba mut ha ka Khasi, kane ka song syntiew ka dei na bynta jong phi. Ha ka Hindi, घास गीली है। Kaba mut ha ka Khasi, u phlang u dei uba jhieh. Kynmaw, lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi, घास गीली है, ka mut ba ki ong ïa phi ba u phlang u dei uba jhieh. Lane, lada phi kwah ban ong ïa kiwei ba u phlang u dei uba jhieh, te da ka Hindi phin ong ïa ki kumne, घास गीली है। Bad hangne, घास ka mut u phlang, गीली है ka mut u dei uba jhieh, lane uba jhieh. Te hangne घास गीली है, kaba mut ha ka Khasi u phlang u dei uba jhieh. Ha ka Hindi रेत गरम है, kaba mut ha ka Khasi u shyiap u shit. Kynmaw, lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi रेत गरम है, ka mut ba ki ong ïa phi ba u shyiap u shit. Lane lada phi kwah ban ong ïano re ïano ba u shyiap u shit, te da ka Hindi phin ong ïa ki kumne, रेत गरम है, kaba mut ha ka Khasi u shyiap u shit. Te hangne रेत ka mut u shyiap, गरम है ka mut u shit lane u dei uba shit. रेत गरम है, kaba mut ha ka Khasi u shyiap u shit. Ha ka Hindi यह चिड़िया घायल है, kaba mut ha ka Khasi kane ka sim ka la mynsaw. Kynmaw, lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi यह चिड़िया घायल है, ka mut ba ki ong ïa phi ba kane ka sim ka la mynsaw. Lane lada phi kwah ban ong ïano re ïano ba kane ka sim ka la mynsaw, te da ka Hindi phin ong ïa ki kumne, यह चिड़िया घायल है, kaba mut kane ka sim ka la mynsaw. Te hangne यह ka mut kane, चिड़िया ka mut ka sim, घायल है ka mut ka la mynsaw, घायल ka mut mynsaw. Te hangne यह चिड़िया घायल है, kane ka sim ka la mynsaw. यह चिड़िया घायल है, kane ka sim ka la mynsaw. Ha ka Hindi हाथी दुनिया का सबसे बड़ा जानवर है, kaba mut ha ka Khasi u hati u dei u mrad uba heh tam ha ka pyrthei. Te hangne shu mutdur ki ong ki nonghikai jong phi, ki paralok jong phi lane mano re mano ki ong ïa phi da ka Hindi, हाथी दुनिया का सबसे बड़ा जानवर है, ka mut ba ki ong ïa phi ba u hati u dei u mrad uba heh tam ha ka pyrthei. Te hangne lada phi ruh phi kwah ban ong ïano re ïano ba u hati u dei u mrad uba heh tam ha ka pyrthei, te da ka Hindi phin ong ïa ki kumne, हाथी दुनिया का सबसे बड़ा जानवर है, kaba mut ba phi ong ïa ki ba u hati u dei u mrad uba heh tam ha ka pyrthei. Te hangne हाथी ka mut u hati, दुनिया ka mut ka pyrthei, सबसे बड़ा ka mut uba heh tam, जानवर ka mut u mrad. Te hangne हाथी दुनिया का सबसे बड़ा जानवर है, ka mut ba u hati u dei u mrad uba heh tam ha ka pyrthei. Hello everyone, nga kyrmen skhem ba phi la enjoy bad phi la nang, phi la sngewthuh bad phi la ïoh jingmyntoi katto katne lyngba kane ka video. Te ha kane ka por nga kwah ba phin comment ba kane ka video ka long kumno, ka ïarap ne em ïa phi. Bad wat ym klet ban peit ïa baroh ki video khnang ba phin lah bad sngewthuh Hindi kloi kloi. Stay safe and keep on learning.